hak jing Pyrshah man yo Kyrthep Halor ka kasin jam ka baka Executive Committee ka Khas Hills Autonomous District Council KHADC hapo ka Jingïalang ka Voice of the People Party VPP kala shim hak be day bat bante lakam ya ka Jingrung Kyrthep ki bar Jylla syakane ka Jylla na ka Liang ki MDC ka Liang Pyrshah hakakat khandai tari unailar arja arpusan kilale bani kendu yo ba syambor lang renja o Chief Executive Member Ïakren Halor kini kaman. Habakran sigilat patay kubor uba titos terwal khan Jingïalang ka Liang Pyrshah ulaong banna ka Liang u Chief Executive Member ula pha da ka siti syaki klit nong sensar snong makin long ki ba adakar haki snong. Ulaong bana ka Liang Pyrshah kilapan paru ka jingbam hon Halor kani hakaba kila ai jingmot baude ban Khot Jingïalang ban Ïakren bat yatai kumno bante lakam ya ka Jingrung ki bar Jylla haki snong ki thau hakaba na ka Liang u Chief Executive Member ulamen jor banle ya kata. Ini ibu kisah balang mentah di kendang iki moh ya kini ki beliau ki bawan nabar nanta ka sorkar ka le lembaga infiltration tingi ku akan tepat nak kalian ke council ke role trong council lor ka ti benta teu CEM lai ka juba ba nak kalian ka chung la pha si thi chak ti clear no sha ban pentip iki bakin long ada karan sino te ka te tangkata ka si thi ka bala tho te re nak kalian ka chung ngi la jimur ngi ong ba kambem tangkata ngi ong ba de ban Khot ya ka Jingïalang jom ikli nong sensia bro jom girang basnong ba ini Ïakren ini tai ba lo ini kum do ban pentri kam ya ka bum do ban te la kam ya ka Jingrung ju ki priu ki banabar hakis nong ki thau ham tam ha jing IYN ka bor snong mentangi don ka bor ka ba klan ka dor ba snong ri ba klan ka bon ni kum ka custodian ni kum ka ka schedule la ni ka district council ka ba pet ka ba khmi halo ki kli nong sensia bangin ai musim ki nyaki in ai bor ki nyaki bagi dia pentri kam hai ki ai bor jong kasnong kumno bakin tela kam ya ka Jingrung ju Kyrthep jong ki brevi banaba kani ka wi issue ka bangi Ïakren o CEM ba ulah kubur ban Khot ya ka Jingïalang ha ka ba miyangiru kum ki MDC ba dia don lang ba kham tam ru umde tang ya kani ka Jingrung ju ki brev nang thina po asam ndai ka jing menta ka la don ru ka jingja ka baja ha ki thain border ko mahang thia po ranikor ha po mausan ram ha ka ba la don sa ka jing Kyrthep menta om tang na nang ni ende kala dong ka threat wat internationally ru rei ke jingja gini si ha ka baki khar Bangladesh kilawan hadu pur usam jong ka state ke jungi ka bahab apo ka khasil autonomous council ha ka balawan aban atak wat kitu kinong soksinong ha ki thain border te halo ka ni ru ngi kwa ba ka council kan simkia ka te na ta ka dau na ka jang jungi no ka sani ke ni issue bat untang ya kan do CEM bo simkia lang ni menta bo la kular ban Khot ya ka Jingïalang ju clear ru sesa bangin Ïakren halo ke benda Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya